kubor nakaslem jong udongsan hima. Tingi ko ba kan berpi nama kami kini news kini sengi umba mahe HDR unpan tiket no nak UDP. But hadu mental kamdon ka jing pensya mahe umba unyale ne UDP dai asutu ban unyale na UDP. Tapi pat pisu kumno haba mental pisun ka jing terlang bat UDP. La ka jing terlang jong pi kana terlang MK SPDP bat UDP. Nang ne sakamat. Ka hamedi bakani ka RDA ka bangi ngi adon pada ke UDP bat ka HSPDP te haduk menta ka padon officially bangin ya kran banong bangin ya no nakachong dan ngi trilang pi kata ri ba kmat ka ba ngimpat don ka meeting bat kampat don ru kano ka jingkon la ka dei bangin ya penne ne ngin hap ban ya sa no te kumta ngaso ba kai ba ki pio sngo kumta te sukhen bet ba kalong kumta te hendai nakdang jongi kumka parti HSPDP bat ka UDP ngimpat don ni ki jing kran habe dei banya ya no nakachong dan ne Tingi YouTube ba ka ka try ka kanlong kumno ra da mahe we kuno da UDP. Kanlong kumno ra da leng jupi. Ka election ba de kunong nunong noro kalong hi jing kun pi. Namar ba kalong tahi ba po. Sayong constituency ni ju iteng ba minswa mahe ro yakun na ka HSPDP hang tu yakun na ka Congress de mantaro yakun na UDP ro kalong hi kumju namar ba kipet yu di dari kimpet re ya kata de ka song ba de hak tiki dong bo jong ki kum no pan kwan no ya kam jong ki wei ngam tem de hari ki jing thu jong ki ru ngam tem la kala de sisa na em kum kata de ha ba ka de ru ki jing kon te ngi hap sim ba kalong kumju ngi ha ba ni kun sitom menteri sitom pan klan yel de nang ba ngi wan biang sa bo Try ka kadaw bo mahe upan no pan tiket no UDP memilih shoot na kongres. Firu PDW perlu ko bekerja nak mat menswa. Among kadaw ite ngatrai bi ro baka Congress Party minta ke halut bro kawe ke India masa kawe ru nganam batai namar ki stu kamba tapi dei bekane try mahe kuntu kamba ka te ngate banong ya kata te long kadon la ka jong hi ka jing thmu te kai bo thmu te khoin me ka ka babiak kai Tingi ko ba ni kan biang nomor ba kami ka news rong ba hakim election no adap pi telang SPDP UDP. Ti ko ban yo di size na piru lak pindang trelang ne pin sangi no ma kubur ka ba kami ru ba pindang trelang shoot na kamat ba UDP ka election. Kalau ni mo te manta ba dei bane ka election ka ba officially nakalang president jong ka party jong ni ka HSPDP bat nakalang president jong UDP hadu manta kiampat ai kubur lakin ya kan nanti lakin ya penkot no ne kena continue yang di RDA te hadu menta kadang sa hak umdom Tinang leju pipat pindang ini bagi SPDP ne pin ki kumbakilang ki way buat perti no. Hadu menta te padon vi kum kata long ka padon ni kum kata long ka ka bangi kran menta te ngi long ban pentri bahaya kam ka ba inyo ban pendaplut ikam ki badang sa teng akan dikasnam ke banwan but election te ngin sa pej nomor ba bangan ong lupa kalong bangnya ini dengan pat masngo baki nong kersan jonga kilda jonga ni haban kot ke meeting ndai bangangan le boy te kai ka bangi don menta bangi pat kot ke meeting e boy in haban ya sa jok ni Yor ka kubur ba wat barinik ru bolong minister jong pi unrung no sa UDP. Pila ekran cepang kata. Nong gaji ekran ngabat barni ekran kumno ban ya job biang ngani election kata tinggal ekran ten re ya parti ru mai pa ya thu ban ong no ban le jale na ka UDP te yong yang aru ka ai ka pisco ka ni ka parti nga ngong te ka bang sco golong ba ki riu rang ba bat ki nong kersan na jong ni dei ban sngap ban ya ka ni ka meeting dei ban ong ban khet jo thala ya ka ai ka ra jo bai ba ona ngi ra ka meeting ban bai ba chung yu tem ba kumno bangin ya plan te long kata kan ni sai ka kubor ya mentah te ngi long ni ka jolong ibarat ni kru adu mentah impat ang fi wala dei to UDP impat declare official leader de kadang sudan ka jingtho ni ki liang ki ni lat thai kubor ki bami hang ni hang tai hoi ka jingyo jo ki ro kila banyo ya ka sos ka badai ne ka bom dei ro officially ba de nak liang jo impat declare Kan ketaan em cubu mentain pai biang mahe marka SPDP ru ka desenrulum UDP ru desenrulum ngai kan ketaan em ladaya milang nakaju ka senrulum ai gijing hoi kata kalau ka jingli bahas dei hoi menen ngi ya try ka ni election akpor bangi ale ya ka MDC mo akabai election MDC ngele atau ko por ka UDP ru ka yen Congress ru ka yen ka HSPP ru ka yen bar tu por along mong job bar tam khat as pa bo te hadin ka wan no kane ka ching su jing mot
ka alliance jong ya RDA yang nolak ke tang ke parti HSPDP marka UDP ke dem kesansu bat kelajik kesan lang ya tapi day bagani umtan dalam job ke election hak MDC be yang lang natam kat aspa hak MLA bade kila kesan lang yang natam stang terus pa wah te ngayu i bakan ke jingi tre lang kadai bandon na ka crossroad jong ka constituency level kamdai banwan tang na ka high level le na ki power ki ban najrong apa ki presiden jong ki artali party nang imyo jing stu apo ka constituency ni shwe tri lang tang ha ka bajing bom penyeng yu kandidat kat ba ka jing kersan ba ki bukan kersan kemudian tebal ada bro ka MLA baru ki nongkit kam jong ka parti UDP kinum don ban bat ki don bat ki parti ki don badon bat PDF ki kesan ba juda ki don ba le nya sa kongres men kesan ba HDL do te handai kani ngai i ba ka jing trilang majrong kemot ki parti wakar ni ba ki tre ban te kum ta ngas no ban ong hagani ki kanti ke ba mentaru ni so thu ladang ye trilang ne tre la ka jong ru kemut pat ba jong so yong ustad ya no bencit Jib yang pi ke jing kermen ke ka ba kam trei bat ke ka ba nga pensai pi ke jing tre kam jong ka lo kam khoi bat kam sai te pat ba so yong hi trei un ai biang hi kalat ba sakri na ka ba kam ha su su ya ke ka ba sakri mta ni isnam pladap ngikit bok pi ba pin yo wan phai biang macam senang ajar kulai oh ne usnam arpulai ro ngai i do usnam jong jing kermen bat usnam ba ba bat nga kermen ro bagi pat ba so yong ki iya kata bat klem artatien nah sngudai ban ong basa hisien ngan kontinu biang yang ka tem ban sawan thì mỗi lần lưu cho đây có xong cái chụp khe cho phi cho các pha và cho lại cái không phạt ki ka dong ni mo ka jip kre jong ho ajar khat pra kai phe ta to kompor nga de MDC ka kre election ya to kompor MDC bang ele ni ka election ngayon pelaj gi scheme si pai ba ban nga train nga wara ek song sok song sai pelaj ya ni ka jing ya patch nong pat tha ban pai ba ki ya ta bat ki jet biang nga ban continue ban ai promotion sa ka MLA te man ta ba de nga long kum MLA ki pai ba man ta kim pachu ya nga da ka jing song sun ai kim pachu ya nga ban ong ba uba samlin ba ula ban long ne ula ban num long ki le i kam jong nga ka bang trei bat khambun hi ki pat ba ki ro bat ki ong ka di kasin ka ban kong banyo i kum tre kam ba samlin ulong sha briu ba shai ka pat ba te kum ta ki ong ba ngedang don kam ban ai lat yu la ka dei ka surok kum bam kum di ka roi ka par ka chong suk chong san i ka ni ba ki i ka ni ngai i bon ki pat ba ki rong ba kum dei tang ki briu ki ba kersana ni ka MLA i don do ki briu ki dang wan thamai ban pensno ban pan su yang agak dikanti ke baruan. Kumba suang no, ke jengnya le, agak MLA, marki beriu hi tiki kualut hi banyo cuman toy. No, ki persang hi ba kumnol dang nyemla, kilong iba sosi, dang nyemyo cuman toy. Te ke expectation ban le ai kala dong. Ban ngala persang ya kata haru, la kumno, nak ispa person gemot prapu person ngako ba de kata. Kumno ban balance lang. Ya ka jingdon kampat ba, habi de bat kaskim simet bat ka roy ka pa bat ka song sok song sai hapo so yang konstitusi